tu belang layak. Long subscribe. Ki Polit Kajala Meghalaya ki Badan ha Umkyang Police Patrolling ka bahap hapo Kolum Shnong Police Station East Giant Hills District haka arpo tarik jilio kila syakir kut ha ki laipo haduk sapho ngot ki Sipai BSF hadian bakila hajar ya ki laingot ki BSF Henry hadian pan kila hapan pelat ya ki kini ki laingot ki Sipai BSF kila syak pengat ha ka ejahar bala mudui da kalongyeng ka balangat ha ka jingjia thombor ki laingot nakajo kolong yeng hakaway na kisnong hapo ka jingpet jong ka Umkyang Police Patrolling Post haka shiteng senya jong ka arpo tarik jilio ka video bathambor ki Sipai BSF kala saprang ha ki social media kabalayo shondor da way na kinong snong haka video layo iya ki dur khamat jong ki katto kaningot ki Sipai BSF ki baklam uniform kini ki Sipai BSF klam uniform uwe na ki ulabat ya usdi bat uwe pat ulabat ya ulati hakaba arngot ki kenthei kla sya patom ha kini ki Sipai hakapor ba kidang yakun ban kini ya usdi haka video layo asngau ya kasur jong ka we kenthei kabala kerpat da ka ktien sa bon sin ban sange ban sho ban bom ya ki Sipai BSF ki layo asngau ba ki kren da ki kentien ki basniu ki bakta mat yong hakmat ki kenthei khanna bat ki rangba kumju shu na kalyang USP East Giant Hills District uria thu bakila dap register ya ka case ka ejahar kalapoi hakli riat woman police station katkum ka kendon an hapo ka section south spa sanpunyo / laispa arpurnrio / laispa sanpusau / sanspa hnrio / laispa pravsau / laipusau IPC na lor ka section hnyo bat pra jong ka Pokso Act bat ka jing ket kadang ya chakman la ong ru bana kalyang ki pulit kinle yak badan kam ban itu ya kini ki Sipai ki badan kti ha kan ka kam na kalyang public relations officer PRO jong ka BSF ha ukarwa sya kila pathai ko bor ulat het kti halor kan ka jing no persya ya ki Sipai BSF u PRO ulayathu baha kamit balang kata khat khandai trik jilio ha kapor khandai baje menmiet ka kenhon jangki laipo haduk laipusan ngut ki nong khayitu na Bangladesh ki balayarap da ki nong snong ka India kilarung sya ka Jaka jong ka India lingba ka benta ka bakhlem care signar sya ka bahap hapo border outpost BOP kulyang hapo ka jingpet jong ka Shispa Nyupuar BNBSF ulayat ru bakathong jong ki nong rong tu kalong bankit ya ka shini na ki nong khayitu na India hakaway na kisnong bahajan ka Indo-Bangladesh border. Kumta marmar ka kenhon jeng ki Sipai BSF kilahir siya ka ni kasnong. U PRO ulakam baha kapor bagi dekat ka BSF kilayat siya ka ni ka Jaka. Kini kinong Bangladeshi kila persyang ban pet lingba ka ni kasnong. Ha ka jingbek thong ya kini kinong khayitu kilaya kendo ya kinong snong ki ba island ya kinong Bangladesh ban pet. Bat kawang mau ya ki Sipai BSF balakan no bagi keranda kiktien ki basniu la ong ru baha ka jingania kawai kanthei kala kawang ya we Sipai BSF da usdi bat ulaman saw na kakti kamon bat we pat ulaman saw na kakti kadiang ha ka jingsha kawang mau katkum ka video ka bala sapriang kini ki Sipai BSF kidei ki baklam uniform bat ka jingkali na ubabon balang kalong hatu ki Sipai BSF ki pendap yala ka kamram klam dapong ya ki uniform haba kila yo jing tep lupa ya kan ka jingjia Alam kamu kan dia phone